Kubleshibun ya pibaro kib jupe jaganeka video hakaneka channel. Bad hakaneka video ngan bataya pi yakikam driver balap lai da ka Indian Institute of Management Shillong IIM. Te pe jaganeka video hado banda kod kenang opinio ya ki jintip kum ki nomor ki post ka jinsiu ka karan pule bad kum novan apply. Te parlok wat klep nailat ya kaneka video bad ka jing ailat ka jongpi ka ai mesim shu enga ban penmi kum kini jat video. But kumjuro ban subscribe ya kaneka channel. Te token parlok ini sedang nok mentah kaneka video. Ka Indian Institute of Management Shillong ka code application nam ta ki post repair but hakaneka video ngan batai phi tang na banta ki post jong ki multi skill staff ki bre haki driver but cluster ban submit ya ki application form go jong phi kadai hadu kalai hoi 3 Oktober arjar arpulai te na banta ki post jong ki multi skill staff ki bre haki driver ki number ki post ki belat ka don tangkawe but haki post kategoris part ki dei tang na ki ST kategoris but na banta karta ka phila apna apply kadai ha karta ka bakat pra do license name karta but habedi but ka jing siupat kadai lengba ka pay level ka baar ka bakat khana hajar khana spa aka shibnai te na banta ki essential qualification jong kini ki post multi skill staff ki bre haki driver ki shim ya ki garan pule ki bla pendap ya ka 10+2 lane ka class 12 pass lengba ka valid driving license nya banta ki heavy driving but medium transport vehicle but video bandon ya ka experience ka basan snem haki relevant area but nabanta ka selection process kadai lengba ka writing test computer test interview but kiwe de but haka application fees nabanta ki ST candidate kadai arspa tengka kantup ya ka GST te kumno ban submit ya ki application form go jongpi nabanta ki post jong ki multi skill staff ki bre haki driver te parlok lada pidon ke interest ban apply ya kane ka post pila ban apply online yang ba ka recruitment portal jong ka IIM Shillong but ka link ban apply ngilabu a description jong kane ka video but kumjuro pila ban submit ya ki application form go jong pi yang ba ka post but ki dokumen ki ba pihak ban submit yang ba ki post ki dei yang ba ka proof jong ka date of birth caste certificate education qualification certificate mark sheet experience certificate but kawai kadur passport size photograph but to full ka kerteng ga jongpi hadin kadur jong ka passport size but kini ki dokumen ki dei ban poi sha ka chief administrative officer IIM Shillong Sauli Shillong new khandai lai not way fra meglia ha ka skill envelope but pidei ban to subscribe application for the post of multi-skill driver Hashwa Kandreutrek Udombar Arjar Arpulai te parlok ada pidon kepat kabapim bat saibha sewa ban komen hakaneka video kubleshibun